Kani-kadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rang Baduk Narendra Modi unik jengo ya ka Odisha bat Assam menta bat lasai ka sngi. Ka dorbar mang tengka jong ka indorbar tauan ka Meghalaya kan long naduk ka khatndu tarik haduk ka arpunya tarik menta upnai rempang. Bat menjur ka kenhon ke Menteri Sarkar Meghalaya ban penjelan ya ka samai terekam jong ka KHADC bat JHADC dah nrio benai. Ki khubor ke bapnya. Menteri Rang Baduk Narendra Modi unik jengo ya ka jela Odisha bat Assam na ka benta arsngi. Kani ka jinglet jong kan sedang naduk menta ka sngi na Sambalpur Odisha hakaba umudi un plia pat ba bat buat maunong rim yaki projek ki beadai bat ki jingtai jingshna ba pher yaki bala penchong dor ba ka jinglut kan kot palat yaka 100,000 klur tingka. Menteri Rang Baduk kari un plia pat ba yaka Dhamra Angul pipeline section kabalong shibenta jongka Jagdishpur Haldia bat Bokaro Dhamra pipeline project. Kajing penlut na kabenta kan ika project kan long kumba 8,000 sauspa sanpo klur tingka bat labai tingka yaka hapo ka Pradhan Mantri Urja Ganga. Lingba kan ika project on penyesno yaka Odisha bat ka National Gas Grid. Menteri Rang Baduk Narendra Modi unbu maunong remru yaka Navily Lignite Corporation Talabira Thermal Power Project kabala penchong dor kumba 8,000 klur tingka. Na Odisha, Modi unmit banlet sya Assam lasai kasngi hakaba unbu maunong rem na kabenta ki project bapher ki bala penchong dor lang baro kumba khatwai 1,000 klur tingka. Kawai na ki project ba Menteri Rang Baduk kari unbu maunong rem kalong na kabenta ka Makamakya Access Corridor ya kabala bay tingka lengbaka scheme Menteri Rang Baduk kari na kabenta ki Kampan Rai hakathain syatay lamik ni lani ka PM Divine Scheme. Laong baka ni ka project kalong na kabenta ki nonglet pilgrim syaka Kamakya Temple kenang ban pensuk ya ka jinglet ya pilgrim jongki. Kiwai pat ki project ba Modi unbu maunong rem ha Assam kilong ki project ban penbha surok ban penbha ki stadium kenang ban penyerengkat yaki kum ki madan football jong ka FIFA bat kum juru ban penbha shushu ya ka Guwahati Medical College bat ka hospital kabadan hangtu. Ka dorbar mang tengka jong ka indorbar tauan ka Meghalaya kan long nadu ka khatndu tarik hadu ka arpunya tarik menta upnai rempang. Ka Business Advisory Committee hapo ka jingalam jong ulampang ka indorbar tauan Thomas A. Sangma kala aya ka jing menjur jong ka halor ka almanak penyait kam kabala shna na ka benta kani ka dorbar ka bansalong shen. Kani ka jingalang jong ka teka komiti kala sakhi ya ka jingedon ringkat jong usembut Menteri Rangba uba petru iki kam ki jam ka indorbar tauan uba Preston Tensong nong yalam kaliang persya uba Ronnie V. Lingdo bat Menteri Sarkar Barim uba Lakman Rembui. Hakasni ka basdang jong ka dorbar mang tengka kata haka khatndu tarik ulat ka jela uphagu chohan aya ka jingkren haki dikhat jong ka indorbar tauan. Ya ka mang tengka nagabenta usnyam 8,000 arpusan on wanra da Menteri Rangba Conrad ke Sangma haka arpuai tarik menta ubnai. Thomas A. Sangma oleh thu shushu ba kani ka dorbar ka bamenta ki dikhat jong ka indorbar ken yo ban kren halaka jong ka ktien kata haka Khasi jaintia bat garo bat onsa penkala ya ka jingkren jong ki syaka ktien pareng lengba ka jing start ka jok ka bamenta kata ka bagi khot ka artificial intelligence. Hendrai namar ba kani ka long tang ka jing persyang lakmik lenti ba onsala ban khamle janaya ka haka jingi syong dorbar ka ban wan hadien kani ka dorbar mang tengka ka bamenta. Nalor kani ulampang ka indorbar tauan ka jela oleh thuru baka indorbar tauan kalas dangru ban pet bakan trei kam no klemda pendan kam shu yaki kot kisla. Haka artarik urumpang 8,000 arpusau ka kenhun ki menteri jong ka Sarkar Meghalaya kala menjur ya ka project bala tip kerteng kum ka Meghalaya Multi-Sectoral Project for Adolescent Wellbeing, Empowerment and Resilience lani ka Empower. Lasyem ya kene karai kum shibenta ban yarap yaki khana samla lengba ki policy bat ki program bapher jong ka sarkar. Ka project Empower ka thamu ban wanra ya ka jingkala ka babha haka jingim ki khana samla hapo ka jela Meghalaya. Ka kwa ban kershan ki khana samla bapule baken jam shaki kam ki jam hadin ka jing pule klem kanu ka jing thot bat kumju ru baken sumare la ka kwat ka khya bat jong ka met bat haki jing mo jing perkhat.
Hapo ka projek la plan ba kajing penyai ki kam baper kan long na ka benta ki khanna ki berang khi samlan do khandai snam hado khat khandai snam karta. On kan thup lang ru ki khanna ki balej but ki balej school but kumju ru ki to ki bamle school show. Lashna ya ka program empower ha ka jing smooth hu ba ka jing long samla ka de ka por ka badan kam bha ban yo ya ki jing hikai bat ban nang ki shaprang. Balada ki samla kimlong ki baklan bat kemen ha ka ni ka por kan long ka ba ya ki ban em ka jing em ka ba shat baklan bat ka ba dap da ka jing kemen hadian habut. Ka empower kan yarap bat a jing kershan ya ki sab trekam ka biang ki samla lot jong ka jela khna baken na ban le bha ha ka jing em ka jong ki pat long ru ki nong snokti ha ka jing bha jong ka jela hi baro kawai kani ka de ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ka kanhon ki menteri ka sarkar jilla kana ay ka jing manjur ban panjalan ka samoy trekam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC pat ka Jainte Hills Autonomous District Council JHADC dahan rubnai ka kanhon ki menteri ka lashem ka ni ka rai ha ka jingelang ka bala long hanin ka singi ka artarik urumpang arajar arpusaw habakran halor kani karai usambut menteri rangba ka jilla uba preston tensong uba pet ki kam jong ki district council ula ong baya kani karai on sapha sha ulat khnang banyo ya ka jing menjur na u ula banrap shu bala shim ya kani karai ban panjalan ya ka samoi trekam jong kini artali ki district council dahan rubnai halor ka nongrem bakidang don ha ka jing penbet ki shnong ki ban hap hapo ki constituency bapher uba tensong oleh thuru baka samai trekam jong ka KHADC bat ka JHADC kan kut ha ka san tarik ulber arajar arpusaw bat ka ne ka jing penjalan ka samai trekam kan sedang trekam nadu ka te ka singi kumta da ka ni ka rai ka election sha ka indor bar jong ka KHADC bat JHADC kan nompat long tar hadu banda shim rai biang da ka sarkar Menteri Rangba Conrad K. Sangma ula buak mau nongrem henin kasngi na kabentaban snapan bahaya kamadan football hariang do da kabasyang da uplang plastik lani artificial turf. Lihat hu ba kajing pun lut na kabenta kani kan long kumba khandai klur tingkatam. Lasan ran ya Menteri Rangba Kajala da Menteri Katnat yali akai sport uba Shakliar Wajri ubala don ringkat kum usembut kongsan hakatai kasngi. Kibai de kibele don lang hakatai kasngi kilong MLA ka Motion Road uba Methodius Dekhar MLA ka Rambrai RG Momin Deputy Commissioner but Superintendent ki pulit ka District West Khasi Hills ki nongsan sharnong ringkat ki khot jong ki club baper hapo ka Motion Road Association habakran hakani ka jingelang Menteri Rangba Conrad K. Sangma ula ong baka sarkar jong kalashna ki jingtay na kabenta ki jingele kai sport ki babun bha hagi sans nem baladap palat bani ki balashna hagi 100% nem na do baka jala kalayo ya ka jinglong jala bapura ula benrap baka jing thmu jong ka sarkar ka long ban penlong ya ka Meghalaya Games haki district baper jong ka jala khnang bala ban kan tiu ya ki jakai le kai sport ha kaleng ka jala Meghalaya ha kalumpung ile kai Thailand Masters Badminton Tournament arajar arpusaw ka Ashmita Chaliha kalarung siya ka semi-final ha kathop ile kai para marwe jong kikanthai ka Chaliha ka bat ya ka kerdan ka bahnri puwe ha ka perthai pat kala penliam ya ka Esther Nurumi Wardoyo jong ka Indonesia ha ka quarter final ka balalong ha Bangkok hanin ka sngi Napdeng kinong ile kai badminton ka India baro daitang ka Chaliha ka thai ile badminton ka bana Assam ka badang ne hakani ka tournament ka jing penyatur masi kalawan phai biang kum ka jing ile kai penbernya ha Assam hadin bala pensange ya ka lakhandai snam menta Hendrai Kapeta lani ka People for the Ethical Treatment of Animal India kabalong ka seng ka bajele na kabenta ka hok kimrat kimreng kala let mi shadu ka ing bishar High Court ka Guwahati Bandawa ya kaban khang no shisendan ni ka jingele akai bala pun jupanyale na du kipor min barim hadin ka ni ka jingkerpat jong Kapeta ka ni ka ing bishar kala penni ya ka hukum ban khang persha ya ka jing penyatur masi hakeleng ka jela Assam bat katung ila poish ka bakut jong ka khubor ka bala wanchapi na ka Akashvani Shillong hakapor prabajing nyas no pakadali station na kabenta ki khubor ke banwan naka kani kadai ka Akashvani Shillong